Namar balei 2028 shakhmat kan wan ka party VPP, lada ka party VPP kam leh pat katkum ka jingkwah jong ngi paidbah, ngin delete hadien 5 snem. Stop. Try to understand your mind. If you are the politician, try to understand your mind. I never afraid you. If you act try in my our state, my our state nga ong mo, my our state. Nga ong ka state jong nga bad ka state jong ngi mo. My our state. Nga ong ka state jong nga bad ka jong phi. Na kata ka daw, in our state, te phi ruh da ïa antad. Mo. Na Jacob Sarong Khlaw Than, ba phi don ha opposition ruh, hynrei ngi paidbah ngi kyrshan ïa phi namar ka jingkular jong phi. Lada phim leh pat kat kaba phi la kular ïa ngi paidbah, kam dei tang ki issue jong phi ki opposition, da phi la wan ka bor ha u snem 2028. Te ka mut ngi ruh ki riew paidbah ngi don la ka jong ka issue. Public issue mo ïa. Public issue. Mynta ngan ong ïa phi ka by-election thikna kan jop ïa ka VPP. So, next election MLA 2028 kan lead ka VPP. I am right. Baroh khoit kiba tuki tuki ba ïalap NPP ei sharud, UDP ei kito sharud buh shadien. Shadien jong Badeng Rot Tdong. Mynta un lead beit VPP. La thikna kata 100%. Tang ba wat kop wat sarong. Namar ym dei ba phi jop na ka party jong phi, dei ka jingjop ba kyrshan paidbah ba ngi kwah ka jingkylla. Mo, wat ju sngewpher, wat ju sngewphylla, wat ju kop, wat ju sarong. Phi ki nongïalam jong ka VPP wat ju kop sarong. Ngi kyrshan ïa phi lyngba ka jingkular ka jong phi ka party. Dei ym dei ba dei? Ka dei. Na kata ka daw lada phi jop ruh ka party VPP em, ngi paidbah ngim bieit namar katkum ka jingkular ka jong phi. 2028 da phi wan ka bor, da phim leh katkum ka jingkwah jong paidbah, te hadien. Ngi ruh ngi don ka. Ap mo. 2028, 2029, 2030, 31, 32. Ka mut 29, 30, 31, 32, 33. 2023, lada phim leh pat ïa kata kaba phi kular sha ngi u paidbah, 5 snem phi ïoh ka por, lada phim leh phin khyllem. Katba dang im Badeng Rot Tdong. I am right or not? Na kata ka daw ngan ong ïa phi, ngan shong, I am alone, I never die. Ngam donkam hynmen para, ngam donkam kur, ngam donkam jait, ngam donkam party, ngam donkam balang, ngam donkam dustur. Katba dang im, phi lehkai ka jaitbynriew jong ngi, ngan lehkai kata ka party jong phi lane kata ka power jong phi, ngan lehkai. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, wat pynbieit kai ïa ka jaitbynriew tang na ka bynta ka jingmyntoi jong phi shimet shimet lane ka jingmyntoi jong phi ki politician lane kita ki briew kiba don ha ka bor. Ba bun hi ki party politician hi em, ïa ki riew paidbah ki kheiñ kum ki ksew. Mo, wat ju klet, phi ki khun ka bri Hynñiewtrep, wat ju klet ïa kane. Namar ha kano kano ka riti synshar jong ka ri India baroh kawei ne, ki heh spah, ki kynrem, ki lyndan im barabor ki don ha khmat khmat. Mynta ka ri India baroh khoit ne, ka mut kiba ïeit nyngkong kum ka party BJP ki ïeit ïa u Ambani bad Adani. Mo, nangta kiba bun ki heh spah kiba don la ka jong jong business. Hynrei ngi baria ngi dei tang ki ksew. Wat shah ba ki nongïalam ha ka jylla Meghalaya jong ngi kin use ïa ngi ki nongbud ïa ki. Na kata ka daw one day em, shisien ka sngi, phi phin sa sngap ïa ka sur jong nga Badeng Rot Tdong. Nga nga dei ruh paidbah. Nga ngam dei u YouTuber kum ong Bah Dispar Singh Rani. Nga ngam dei u khwan myntoi. Ngam dei uba ïoh nong na ka YouTube channel. La pynpaw da u Bah Dispar Singh Rani kata. Hynrei nga trei da kum sep la jong. Phi ïoh nong phi ki nong edit, phi ïoh nong ki phi ki subscriber, phi ïoh nong phi kiba peit, hynrei ngam ju bynnud. I'm alone, I never die. Nga pynkha ki kam namar phi phim ïa donkam. Na kata ka daw kata nga noh kylluid mynsiem ïa nga. Nga noh kylluid mynsiem ïa phi. Hynrei kiba bun pat kiba bishni namar balei ba phi ki paidbah phi ïoh nong. Phi ki khynnah ba khlem kam khñiang phi ïoh nong. Hynrei ïano phin kyrshan mynta. Hynrei haduh mynta nga kyrshan beit ka party VPP. Tad ha kawei ka sngi lada ka party VPP ka leh bym ñiew snep lane bym kheiñ snep bym ñiew kor ïa nga, nga ruh ngan sa leh ïa la ka jong ka kamram. Hynrei haduh mynta ngan ong ïa phi, na ïathuh ïa kiei kiei baroh khoit ba bun ki briew ki kynnoh lai lai phew jait. Hynrei to kyrshan beit ïa ka party VPP bad kyrshan ïa ka party VPP haduh u snem 2028. Khnang ba kan duh wan ka bor. Ngi donkam briew lajong. Na ïathuh than ïa u hynmen para lajong. Nga kheiñ ïa u Bah Ardent kum hynmen lajong. U mat dom, u mat bitar, ym lei lei. Namar nga kwah ka jingkylla. Na kata ka daw nga ngan shu ong ïa phi haduh mynta nga donkam ba ngin ïoh ki nongïalam kiban pynkylla ïa ki imlang sahlang jong ngi. Tang ba lada u Bah Ardent u la tikna beit 2028 lada u la wan ka bor lada um lah ban pynkylla, nga ngan ong ïa phi ha kata ka por. Nga u para jong u hi, para jong u Bah Ardent hi ngan dei u nongshun ba nyngkong jong u Bah Ardent. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Hynrei ïa ka mynta ngim donkam ïano ïano, ngim donkam Garo, ngim donkam RSS, ngim donkam Donald Trump, ngim donkam Putin, ngim donkam Modi, ngim donkam ïano ïano. Ngi donkam beit ba u paradoh parasnam jong ngi un don ïa la ka jong power, ïa la ka jong ka iktiar, ba un ïada ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap, ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ngi donkam ïa kata. Wat bieit ïano ïano ruh.